Kublai pi baro sa katup kuborjongi ka Don Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan kilong. Lasdang ban ay uti kaya da COVID na kabantaki kibalak khatpra hadu saw snap. Kinyum kipat ba bawan pai kili klem yo ban ay dawai tika. Ban nadu sngi ningkong an pleno eka yo nong rep ha parking lot persha anjali. Tementang ini pas ki kubor ki bakampanya. Amdan jing thot nakabanta ki badan mensiem ban yarab ban kentio bat yarab iwe. Kaniga jingkren kaya ha bakum kini ki por babaro ngi ya lingba ka jing kordet na kaniga klam. Haplen ka jingdum ka bawan ra ha barok kiri ka pertai. Dang don pat ki brew ki bayale kat bala ban wan ra jing shai da ka bakner laki kiti ban yarab ya ki bai. Hanong ba jongi hi ngi i ya ka jingmi ki riu shimet ki badon min sim yarap ki bawan shakmat ban yarap ki badon kamtam kum hakani ka por minta kasngi kawai ka kunhon kum tip kerteng kum ka bongo bhashi mahau sabha foundation kala shangkel leng kanong ba ban yarap sam sha ba jingbam na ka banta ki pulit ki badon duty hakkel leng ka sor shillong Habakran iwe na ki reporter ka Don Bosco Media Network u General Secretary jong kanika kunhun u Sanjay Biswas ulai tho baka office trekam jong ki ka Don Delhi bat hangni ha Shillong ki dang shustang trekam ha usnem ar hajar ar phau badaka jingthmu banyarap yaki badon kam It is for social service and serving the poor and underprivileged. My name is Chiranjeev. My name is Sanjay Biswas. Okay. I'm the General Secretary of Bangladesh Mahasabha Foundation, National NGO. Our headquarters is in Delhi. We have started our NGO in Shillong since last year. Okay, rolling, go. National NGO Bangladesh Mahasabha Foundation. Service providing in entire Shillong town only. Police officers and then food. That is started last year, 2020, since December. Okay. Hadin ka jingpoy uti kaya da COVID na kibantaki khat pras nam hadu sapusas nam karata hine kasngi khat sautrik jimmang ar hajar aphoy lasdang ban ai kini kitika shiki khna samla bat ki rangba hagane kasngi bala ai ningkong kitika la shat tang shi spa san pho ka shisngi hakawai pakawai ka center bat kitu ki bala da register online ki center ki bala la ban ai kitika ka ha pa Bethany Hospital Shillong, Rinja Dispensary Shillong, ka Nazareth Hospital Shillong, ka Civil Hospital Shillong, but ka Memhans Shillong. Actually, it's the first time, so let's just see. Right now, though, I'm not feeling anything, no dizziness, nothing, because as people, they keep on saying that once you have this vaccination, then you'll be having this and that problem. So right now, I'm not feeling anything. Let's see what happens. Let's see tomorrow. Natawan, wala dia. Dito si porkat ba? Kam Islam mah, dia teman tengah layu tengah lasokan. Apa iki bro kenong tiang tu ya? Mal nadong mensang si yo ambak si dalam kumjo ini. Kam keri ke. Mal ladang yo mensang kum BCG. Ya. Lagi pang deh ya. Dan Jepang tambah dalam kapen duna tu ya kata yang jing lain je kata Jepang deh. Nama gilayo lupa kita antibody ang kaniro kalong menjoi ang numpang siwa tambah gilayo jingnya dah Wala menta kasngi ka de kasngi ban ningkong ban ayuti kaya da COVID na kabanta ki bakhat pra hadu saw snem hinre katu kat ni ki padba kila apen sngo ka jing sngo diaw habaki hapli pa thli shala yeng klem yo ban aya ka tika ban ya dana ka jing pang COVID-19 wat hadin bikila yeng line da ki art like kanta Kaniga jingbam yo ban ayuni tika kadai bakim nang ban pendap ya ka kerteng ha ka website balapan bed da ka sarkar ban pendunggi kerteng da ka ba pendap online bat don na padeng jengki balapan pau ba ka network ru kambyang bat ka website ru teng ka thut bat kani ka jingle jong ka sarkar ka bo shibo ni ka jing e ki breu bat kham tam na ka menta ki bam don ka jing nang jing start bat ki bam nang ban pendon kam ya ka core computer Iwan hang ne renja isi ni kan isi kan ngimut ban ai injection teman ngiladep register teman dawan hang ne ngim yo inject tengim tip to mangi ban lek kumno kan ka app tengi ong ngiladep ngalek tang ka register teman dapoi hang ne ki ong mlong ki ong hab lek hab booking tengi pada tip to ban booking kum tata ngilak yang lain ar kanta lai kanta te mentang hab lek thai na si yang hab
buk biang ngila aduk nak. Ki ong ba ngi wat kerteng te ki pak wat kerteng te de ngila wat pat kamdan ra tingi kali kan ba ngila ada register na do ap pandai terek ngila ada register te kalau apa registration ke reference number te ngida mo labiang kan ngila try ban schedule ru atau ke app ngila schedule tambah kamdan ra atau ke app accept button te ban book ban penting kena ba book tingi ong labiang atau te perbuan mentapat ki ong ba dan kerteng te ki ong ba kadan sa katu kaway ba habuk badan long kalong pair te ki website ki FM kam dabyang kenara te ngili mentu te menta pek nyawan ngidamut nyanyo manginyo syo ngi hap up hadim no tayo ka long ngiru ba ting dunanet kanat uak kamya ra ngi hap register si register te kan ka app ka crash te kam long ra kan kenara Kesorkar Jalal ang baki board district kala ajit daka parking lot kabadon ha Persha Anjali banbu e kayo di Marreb knang baki nongreb kin yo ban wandi ki Marreb jongki. Nakaliang ki board district rengkat ka jingi don lang ki nong yalam ka Hill Farmers Union kabadai ka seng jongki nongreb katanat pulit hima meliam katanat municipal kilai kendu lang ha kani ka singi thodieng kat sau tarik jemmang ar hajar aphoy ha ka teka jaka ban sedang no e kayo nadu ka singi ningkong kat nyau tarik jemmang ar hajar aphoy. Long ini ke partai ke lockdown te ke euro ke lakang ngila ya keren ba kani ke cekah ni jadi kalau ke ba kham kudoi ni scam trai lah ki hakani ke sini monde in ya persang ban sedang kata kom rengkat ke jing ya trilang bahkan nomdon ke jing kapnya te ni kerpat ru ik tu kinong rap ki bawan diru kin ya bur renti ya ki jing penya jing ki volunteer ki badan hangne amar kenang bahkan lat ke jing syakang at least ngin la bandi ya kini kamar mar kumba fitip hauni ki banai ki ban sawan lai ke jing mi ki mar kan bun ha tela da kamdon ke jing lek shalan syabar bat kamdon ke jing di ke babiang te nginom la ban pendot bat kan long ke jing dunoi kinong rap ya kene ngin la ya keren te lengba kini ki video kin sa ay ki pas segitu ki nong rap tangkat ke jing ya perkat lang bat ki seng nong rap lani kirang bak sinong hakata kata katany bat lada kedai sisya ba udon umar rap ke video un haban ay kipas kenang bikin la ban wan kit ikimar bat nila ban di hakane ka jaka hakabakum kane kapor kabae te nakleng jungiro ngimban se hingi happy ban kumangal ong happy ban sya ik tagi jing terhekoi pat kaliang kamut ra bangin susya jam ni happy ban ki ban kesar na bantaban penya yeu ikni kimar jing nong rap te kumpa kalong menta kinong rap kidi ban song thu bang idon kam ya kejing ya kita ki group kan ke jing ya teli namar pi nong rap maroi ban wandi sene unom la ya lang bang idon ikini ki kenhun ki group haki sinong ki thau kan sup kan bangin yo ban wandi menta sibuk nakawai ke sinong kum kanuksa sibuk menta kum kanuksa na tenring te bar utu nong rap un si wandi lang sene kata kam la ban long kidi ban don ke group kidi ban don ke jing teli jing nong rap tele sena ka sinong tering la ban pha no iwe nong khayi la ne wan di te kalong kan suk kan kata ndai ra baro ngisi wandi hang ne te ka jingi teli long baron kam bat bingiti ban don ni kata nang bang ni kinong rap ngin la kan la dangi teli hi pisu tu ngila ban bat wadi ka dor ka muru kan mentala dangi ni teli wandi wei kumpur mentali kam la hi ban long kata te kata hi ka kubor kinong rap bingiti ban long gibi teli bat ngin ya sya sipor hakani kupor ke jing bat kumbang galaong ndai bingin susya jam ban nomlik disu ni hap hiban yakun ban penpoi kimar seki nong bam bat tunjur ban salan Hapleng ke jingale ya ka klam covid hakaba baro ki briu ki ale ban set yala di ban yadda na ka jing sapriang kan ka klam henry hapleng kini ki baro dang don pat ki briu ki bashim kabu ki bayale ban kamai da ka jing bam hok hinen kamiet na kaliang ka HNYF Milliam Circle kalayo ban bat ki trok kit ding bian hakapor kum bakhandai bji AA Hadin ka jing toket lala bakiti ki trok ki diki bela shapen pai na ka tain sora bat ki la persang ban penlong jakari tengen hamelium Henry da ka jing tre lang jung ki dekot ka HNYF Milliam Circle la yo ban bat ikini ki trok bala IT no shakatanat forest ban le ya ka badon kam Badaki tu ki kubor ngila po siya bakun tat hadu bangin ni siyam biang kublay shibon